Hello paralok baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong nga, Some Good For You. Te nga ngeit hi kan long kumta kaei kaei kaba bha na ka bynta jong phi haba phi peit ïa kane ka video. Te kaei kaba la pynlong ïa nga ïa kaba ngan shna ïa kane ka video, ba bun bha ki paralok ki jong nga, ki paramarjan, ki paramarpa ki jong nga ki ïa kylli ïa nga, ei, ngam lah ban download ïa ka jingrwai napoh ka YouTube. Haba nga sei ka memory, nga tem sha kiwei, kam ne, kam don kata ka jingrwai kaba nga la dep ban download. Te hapdeng jong phi lang baroh ha kane ka por kiba peit ïa kane ka video, te kat ita i jingtip iba rit i jong nga iba don khyndiat ngan ai lem sha phi baroh ki paralok kiba peit ïa kane ka video ha kane ka por. Te nga lah ban ong u don ar tylli u apps, uwei u Vidmate bad uwei u Snaptube. Te nga pyndonkam da u Snaptube ïa kaba nga shait download ïa ki jingrwai barabor napoh ka YouTube sha ka external memory card ka jong nga. Ïa kane ka por, lehse ngam pyni shuh ïa kumno ba ngin download ïa une u Snaptube. Te hynrei nga shu pynong ïa phi ba ngi lah ban search napoh Google Snaptube, sa nangta sa download ïa une u Snaptube. Te ha kane ka video pat ngan pyni ïa phi direct kumno ba ngin download ïa kane ka jingrwai napoh YouTube. Te haba ngi la dep ban install lypa ïa une u app Snaptube, lehse automatically ka la long haba ngi plie ïa ka napoh ka YouTube ka jong ngi. Lehse kane ka por ngin ïa peit mynta ba ngin download ïa kane ka khubor batesi ha kane ka por. Nuksa ngi lah ban ai share, bad hadien kata phin ïohi ba hangne la don download with Snaptube. Ñion nangne ba toh download with Snaptube. Bad hadien kane haba ngi la ïohi, ba ngi la dep ñion kumto, ngin ïohi hangne ba music, kane ka music. Phi mut kine baroh khoit ki dei ki quality jong ka jingrwai, lada ngi kwah ban download da ka jingrwai. Bad ha kane hapoh pat lada ngi kwah ban download da ka video, ngin peit nang, ngin jied nangne hi ïa baroh ki quality kiba don hangne. Te shu buh nuksa ngi kwah ban download da ka MP3, ngin jied da kane ka MP3 128K namar ka long pdeng. Ynda dep nangto ngi lah ban peit hapoh ka file manager ka jong ngi ïa kaba ngi la dep ban download. Peit my file. Bad hadien kata ngin peit hangto. Bad ngin peit hapoh ka folder jong u Snaptube. Snaptube. Bad hadien kata ngin peit download, bad ngin peit audio. Hangne kam pat don, namar ym pat dep download. Te ynda la dep download phin sa ïohi kan sa rung automatically hi hangne hapoh u apps jong u Snaptube. Bad hadien kata ngin download bad ngin peit hapoh audio, lada ngi download da ka MP3, lada ngi download da ka video pat kan rung hapoh Snaptube video. Te khublei shibun. Te lada phi shem ba kane ka video ka ïarap bad ka ai jingmyntoi ïa phi, sngewbha ban subscribe ïa kane ka video bad like ruh, bad khamtam wat ym klet ban sam ruh sha ki paralok ki jong phi, ba khnang kita paralok ki jong phi kibym pat tip ïa ka ban download ïa ki jingrwai napoh YouTube hapoh ka internal lane ka external memory card ka jong ngi, kin da tip noh naduh mynta. Khublei shibun.